Dewïong Bishar Meghalaya High Court arsngi lynter hakasngi baar jong kakhat wei tarik uyayong bat kasngi balang kata kakhat ar tarik uyayong kala ther ya ka sorkar jela kata menin kasngi bat mentak kasngi halor ka jing pamla jong ka bantek lakam ya ka jingti bat chalan be anya udawiyong bat ka jing yo lat ban chalan be any wat hadien maka Supreme Court kala khang ya ka jingti bat chalan dewiyong haka jela do banna kalyang ka kashari kala yo pdiang ya ka jing pentep na Dr. Muzika ubade unong sat an bami khamat ya ka sorkar India ne Deputy Solicitor General of India bakipulet Central Industrial Security Force ne CISF kilapan pau ya ka jing bomla ban ai shaka jela ya shipo pertan kipulet jongka na ka banta bante lakam ya ka jing khaïi dewïong na markani ka kam de hapo ka jing pet jongki nakaliang kakashari kala kedau bahaki hukum bat ki rai bishar ki baladep kam shem na kedau baki pulet CISF kin shimti yakani kakam te lakam yakajing khaïi dewïong be an Henry kala persang bantuat jingmut labanwan ra no daki pulet Central Reserve Police Force ne CRPF bantalasi yakakam khaïi dewïong be an Henry hakata kapor kala mi ka jing kedau bahaka ba ladawan ra daki pertan CRPF ken ha bakajing pet ki pulet ka sorkar jela berkakashari kam kwa baki pulet sorkar jela kendon ketilang hakani ka kam talasi yakajing khaïi dewïong be an nakataka daw kami karai kakashari bantuat jingmut na ki pulet CISF ki long ni em ki bala kloy banwan chaka jela banle yakani ka kam talasi shushu kakashari kala kedau banamar bakala penmi ya ka hukum banwan ra ya ka pulet CISF Henry ki pen pau ya ka jing bomla ban chimti ya ka ni ka kam Henry ka dei ka kam ram jong ki wei pat ki ken hon pulet ban ko ngu ya ka hukum kakashari nakata ka daw katanat ki kampo yeng ka sorkar India lengba Union Ministry of Home Secretary badai ban penti khana ya ka jing pen poi ya shipho pertan ki pulet Central Armed Police Force ban pet lat lut ni ringkat lang ki officer jong sorkar jela ban pet ngor bat kem ya ka kam khaïi dewïong be an